Kublai pi baru kini gilong ki khubor bam ta kesengi. Ka kinhun menteri jong ka sorkar pedeng kabala penyat da menteri rang ba do kari u Narendra Modi kala menjer pura ya ki kendon trekam TOR na ka benta ka 8 Central Pay Commission. Ka basdang ya ka Rukom trekam na ka benta ban penkala thamai ya ka Rukom Siew Tulop na ka benta Palat iwei pon khat pra Klur Ngut ki Nongtrei sorkar pedeng bat ki bayo pension. Kani ka sinjam kabla apslam bha kasdang tikna ya ka jingpin kala thama ya ki tulom ki jingyara bar ki pension ha ki shisnem ya ki jingsiu thamai lakmi lenti ba on pentrei kambyang nadu ka shitarik ubnai January jong usnem arhajar arpnriu ka jingthau ya kani ka commission ka long hadin shibanai hadin ba ka kinhun menteri kala menjur ningkong ya ka riti sinchar jongka u menteri ka tnat pentem bat penpriang khubor u Ashwini Vaishnaw u la pentikna baya ka kamram jong ka panel ka jingpelong bat ka por la pendem ya ka commission la btha ban IT ya ki jing ai jingmut babnya jongka shaka sorkar hapo khat prabnai nadu bala thau ya ka panel kan bishar bnya ya ka Rukom Siew bai bela ka ba menta ki jing ai jingyaram bat ki Rukom ai pension da ka ba penlet jingmut bha ha ki jinglong jingman ha kalyang ka yo ka kot ki ba menta ka jingdon kam bandon ka jing start ha kalyang ka pisa tingka bat ka jingta ka bala ban mi ha ka pisa tingka jong ka sorkar jilla ki ba jupdyang ya ki jing ai jingmut jong ka center kat baka 8 pay commission kampat penmi ya ka Rukom Siew Tulop batikna jongka ki jingkhen ki ai jingmut ya ka jingkiu tulom ka ba jurbha na ka benta ki Nongtrei sorkar pedeng kabala ban pendam haduk khat khandai hajar tingka shibnai ya ka Tulop jongki kani ka jingkhen ka longkat kum ka jingmut dur ba ka commission kala ban ai jingmut ya ka jingkhen ka ba point prapnriu ka ba long ka jingpen bun ka bala pendon kam ya ka jingsiu ba kongsan kabala don lupa karbaya ka jingkhen ka bakhat do ompat la bandrai ki commission bala letno ki ju ai jingmut ya ka jingkhen ka bahadu point sanpnyo CPC ka bahnyo Henry ka jingpen kiu ka bakhat do kala banya dei bet bar kamang tingka jong ka sorkar pedeng na ka benta ka jingpen kala ya ka Tulop na ka benta ki Nongtrei ba pedeng ki ba kamai menta ya ka Tulop ka ba shilak shibanai ka jingpen kiu kala banya pher Nalor kata ki jingsiu kum kabai wayeng HRA bat bailet jinglet ti iru on khen biang bat ban penba